hadin ka jingpen kan ria ya gitarik ban Pynlong ya ka jingpen khalai nasib ka bakinong ilam jong ka natiar ki samoi society ka balabu ban Pynlong ya ka jingpen khalai nasib lane ka lucky draw bala peniat dak ti ka kenhun kan Pynlong no ikini ka jingpen khalai nasib ha ka arpo khandai tarik ulber 8,000 hamadan KSA khat saupra mairang mission ha East and West Khasi Hills district la ruban kedo baga ni kalau kidro kandai ka bahe bat ka bala buru ya ki kusnam kepada ki kali ki Remdor kapor ban sedang genlong ha kapor arbaje no phaisngi shishu ye kene jingpen khalai nasib on penni live leng baga YouTube channel jong ka tiga kenhon nathiar ki samoi society kum ka jingpen sunguk tanat ye ki paiba nongwan sakhi ya ka tiga jingpen ni le kai lucky draw ka kenhon kala buru ya ki jingpen bernya na ka bentai ki paiba kandon ka Miss Eastern West Khasi Hills kabaon peniat da kasamla Iron Car kabadi ka Miss Tourism World India Arhajar Arpsau kandon ru ka General Hausi bat ka Bompar Hausi kalabu ya ka kusnam ka ba Shipolak tengka da kapisa ikinong job kindon ru kinong ruai bapau jong ka jela kiban sawan ban penbernya ha ketika janmit kibakentup ya ka Twinkle Grace kabadi ka nong ruai bapoi ha ka top 4 jong ka Indian Talent Fight Season 4 nang ta ka Sunmisha Nongben kabadi ka nong job ha ka Meghalaya Superstar Season 5 kinong shot ka kenhun de One Side Fusion Group nang ta ka jingshat na ka Eastern West Dance Academy bat badon lang L Shillong PHL Group kabaon penbot sa kajingtem bat kicing rawai na ka kenhun snawai hadin gini ki program baper kan sedan ka jingpen ileka ya ka lucky draw bat ka bakhaddu on penkut da ka jingpen bernya ki arngut ki DJ ki bakentop ya u DJ ILB bat ka DJ Fifi kini kide kikor komputer kiba internet bador badar ni di hajan jongpi hangne hadukan jongi han Nongpoh Town Shopping Complex Harishan Enterprise haka kamera kaba shispa iway refurbish laptop but desktop phun hau number pra iway lai arnot sau pra sansau lane pra lainyo arnyo sawar drunyo Rainbow of Sound Music Academy kepada Shillong Maubri Bhoi District, a music school kepada Pynlong, Shisian Shitiau Little Flower Higher Secondary School Maubri. Haka sengi sajan adu shpau beje main step adu sau beje janmin. Kepada yang sumpai pi baro ki kena ki mandadu nyau senam cheneng ki samla ya piru baro yulong kemilong kepa ki bakwa banyo jingi kai jingnang shapang ke music. Haka ne ke music school don shibut ki jingi kai kum ki gitar, keyboard, bynta, ka bom, ka sing, ka drum, Indian vocal, western vocal but Khasi vocal. Kane ke music school ke jupunya iru street performance pergi konsert aman lau senam kum kadak ajing seluruh ki kena ki bawan pulih hakani ke music school ti parlok baro wan nompat slam wan ban shim ka admission hakani music school pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector na kebentai ki awareness program jongpi phun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru iwe ar nyau lai